kum kadak ban ai mensim bat ban puslur ya kitu gibreu ki badon ya jing duna hakitu khotmet bar ki bor perkhat perdan nakaliang ka kunhun jongka association for person with disabilities Riboy district wala kim syam layo ya kanu kalat jingram lengba katnat rekam kabadi pek kerpang yaki Henry kim syam ladu mensim bada kaba ipu iping kila pelong ya jing rakhe kaba kerpang nak benta kasngi krau jongki kabala tip kum ka international disability day aja ka khandai hakane ke jing rakhe jongka te ka kunhun kabala pelong ru hapo ka duya hall dan diwon lasaki ke jing simenta da kis pangut ki habret ki samla bat kirang ba ki badon ni ki jing duna hagit khotmet ki bada ka mensim jongka jikmen baka jing pu samraki kila rakhe yakane kasngi ka bakar pang ka jongki lawan ru ban ai mensim yaki hakane ke jing rakhe dauba Thomas Malai director ka Chailain kumu kongsan ka MDC barim ka nongpo constituency ka kongrona khamdej uba Biren Sakli presiden ka PDF Sning kum ki sembut kongsan haka jing don langru hakane ka jirakhe deki arngut ki doktor ki bakunthop ya ka doktor Verinity Markhap bat ka doktor Kimi Ralti ki bedang puli ya ka MD hapo ka Government College and Hospital hapo Nongba Guwahati lasakiru bahkane ka jirakhe ya ka International Disability Day aja ka khandai la pelongru ya ki jing kop baper ki bakunthop nadu ki jing kop ruai baka jing kop shan nalor ki wek ki program ki bala penipu iping bat ban pensa jikan mau hakane ke jing rakhe jongka association for person with disability Riboy district hakabala samru yaki kusnam sikinong job bat la pun kutpat yakane ke jing rakhe daka jing ot ya ukek Pak Ronald Malai ibom juklet bangkot bale ban penken mau yang man lau snem haman laga program ka bagi jurakhe kata ka bot hakalai tarik jong benai Desember te na ka lega daw maso i ka ban ai ke jing kublei ka ban terpang e di nong kin kam hapo ka jing elam ka jong i ko president ko nong elam barampa secretary jong i ban ka tim ka jong pi barok ka we ka balesi ka de lemba jong ka jing treshi tong ki nong yalam ki jong pi bat ka jing ai men sim lan jong ki de khot ki wei pai wei ngiem chuklet de ka ne ka sni ka terpang ka si burong ka jong i ban pen kan mau la ne ban yo ya kalat ban ya kendu lang hakuk ka ne ka sni la da kam don ku ka ne ka program ka mod le se ni nom don ya kalat ya ka bangin ya kendu lang ya ka bangin yo ban ya share lang ya ki baro ki parado para senam tini ki badon kejing duna ki dekat ben mensuang ni juang ya pi ki beriu ki ba duna ni on the disabled people ni on. I totally disagree with this. Mo mano banot bandong ba mangi ki babiang ga dekat ben ninla banruai kum banruai ikong
kong ayu Blue Isha. Blue Nisha. Awang iti pa kompet ini kebadan hane nila nya panrai ko mai. Hato idon ke jingduna. Ila bandon ke jingduna giwe pen gid khotbat. Handai idon pat kejing kasap ka bakham palat ban kiba ni kiba biang kan khotbat ki khotbat. Mo kumju pilai peti lagi jogi sap menena basang dia se handai gimla ban yu i ni yu i bon kine kum kine ki kiba mapi kilok ki paranong song sedong ki kul ki kha ki man jungi mo ki bahayin ki bahasam pidon ki jingduna ha ki khar men baper rei pidon pan kasam ka bakham palak ban ini ki badan ki jing biang ha ki khar men e kata mimla ban le nia sno ban siam lang bat pi mo kum kayin kasam ko ba pi ong benet kawai kayin kasam ba ni aya pi ke di kublai singi burang basuk kum kawai na kena singi ka world disable day ha ka bangiru ni ay ke ketika diang ke kamon ba pindang yang cekma pinyan cekma ke bangun kiliang ha kisam ki pong ki bapidon ken mau ka pertai kala kala mata mensuani ong ipi ki ba dan ki ba duna henai ki ong pila baduna ha kawai ka bantah henai pi kham tebit arsha laisha de ki pausa ha pi we pat ki bantah ha bangi ya rakhe lang bat pi hakum kane kasmi ni don hane ka tu kane ngon ki ba ya biang ki khot met pitim nam kane kasmi kane kham tam ni ki ba biang ki khot met ban su thu ba ma pi ki badan ki jinduna ha ki khot met pinyo ke kersan ni pinyo ke kersan ni lada ni dai prama yang biang tu kan to ya lupat ulongi to ya tainia ulongi to ya sar ulongi hare ma phi ki badan ka jingduna ha ka tu ka dai ki bantai tu kan ben dei ma phi ki badan ka me ki kersan kadai ka call attention yani ki babiang ki tu kan men bangin pet sapi dei kum ki baduna ka tu kan men dei ki parano parasnam ki badan kam ke kersan ke bakepang nangi ki babiang ke dekat kumbala peti de ki angut ki doktor mo ki bayawan sendran lang batri niru mi kloi ban IT elo ke jong ka por hakano ka por ki badan kam ngasio yang merem se kam ngau ba hakine ki kiliat banai baladap hadir bagale ekawai ke survey nak kata kawai ke project ngali ke baseline survey nak kata kawai ke project kabadai ke community based project for people with disabilities